Kumba la paw ha ka sngi mih paidbah ka Sur ki Khun ki Raiot jong ka Raid Nongkhlieng kaba la pynlong ha madan ïalehkai football jong ka Nongmadan Shatsngi kaba long ha ka 20 tarik u Risaw 2025. Nyuma ka la don ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng u paidbah jong ka raid lem bad ki nongïalam jong ka bad la sakhi haduh ban da poi sha ka lympung pynshai paidbah. Katkum ba la paw halor ki mat jingïakren ka dei na ka daw ka jingïaid ka surok bypass hapoh katei ka raid, ha kaba ka sur u paidbah jong ka Raid Nongkhlieng kaba don hynriew tylli ki shnong hapoh jong ka, ka la mih ban pynsawa jam ïa ka jingdawa sloit noh ïa u sordar uba napoh katei ka raid, bad la dawa ruh katkum ka rai ban ïaid ïa ka jingsur jamin biang ïa ki jaka ki ban ïaid katei ka surok. Hadien ba la wai ka jingïalang paidbah na ka liang ka kynhun kaba pyrshah sordar, ngi la ïoh ban ïakren kyrpang bad ki, ki la ïoh ban pynpaw katkum ka daw kaba ki la pyni ha la ki jong ki nongrim. Halor kane ka jingpyni ïa la ki jong ki nongrim ba balei ban hap sloit noh ïa u sordar uba la thung, ngin ïeh ha phi u paidbah ban bishar ïa ka hok, ngi ïeh ha ka jingstad bad ka jingshemphang ka jong phi. Te kumba ngi tip hi ba ka ri bam syiem kam ju don hapoh ka raid jong ngi. Te ngi sngewkyndit ka ngi na ka liang jong ngi paidbah bad ngim shym la mynjur bad ngi buh ka jingpyrshah ba kham kyrpang hi mynta kane ka kam. Te ngin ïaid shakhmat ha ka jingpyrshah ïa kane ka ri bam syiem. Hooid, hooid, kata te ka lah ban long mo. Namar ba bun sien hi shisien ba ngi la ïoh ïa kano kano ka, mynong noh ki kynja development mo, bapher bapher hapoh jong ka shnong lane ka raid. Bun sien hi ki ai da kine ki kynja, ban ïa mynjur lang da paidbah mo. Kata te hap mynjur lang da paidbah. Te kumba paw kumba ne ruh na ka liang ba ngi ïohsngew mo, na ngi paidbah ngi ïohsngew ba na ka liang ki nongïalam jong ka sur paidbah ki ong ba kane ka undertaking ruh la soi la sign tang ki katto katne ngut. Te kane kam shym la dei kata ka lynti ba kin ïaleh. Namar ba hap ba mynjur lang da bun balang da paidbah hi. Te na ka liang kane ruh ngim shym la mynjur ban ngi ong ba ka lah ban long mo, ban pynhiar suki lane ban weng noh ïa kine ki nongsynshar kiba la leh donbor. Ka pynpaw hi ba kine ki leh donbor ïa kane ka kam. Namar hap ban ïa approve lang da ki paidbah. Hap ban ïa sngewthuh jingmut kein bad ki paidbah. Namar kumba long kane ka kam kam shym la long haduh kata ban ong ban da shai kdar mo. Kane kam pat da shai kdar. Kane ka shu long wur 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 kumto mo. Te tang kata hi na ka liang. Na ka liang jong nga ruh nga sngew ba ka dei beit hi namar ba ka dang don kine ha ka bor long kane ka kam kin sa kyllain te ngin donkam beit ban weng noh ïa ki mardor. Ngi la phah jingthoh sha u sordar ba un pynlong biang ïa ka dorbar, hynrei um pat leh ei haduh kat kine ki sngi ba mynta. Bad na ka liang ka jong ngi ïa kane ka kam kaba ngi la phah ïa u sordar ba un long biang ïa ka dorbar, um leh ei ei. Te ngi la phah ïa ka shithi shapoh u syiem jong ka Hima Khyrim ba un leh ei ei ïa kane, bad hynrei u syiem haduh kat mynta ki sngi um pat leh ei ei ïa kane. Jong nga shimet halor kane ka bynta nga pynpaw ka jingsngewkhia mo haba nga ïohi ka sur jong u paidbah bad ka pynlong haduh katne. Nga sngew dei shisha namar ka dei ka jingleh ka jong ki ba pynlong ïa ki paidbah haduh katne ba ma ki kin hap ban ïalum ïalang ban pyrkhat na ka bynta ka bha ka miat hapoh ka raid hapoh ka shnong. Nga pynpaw ka jingsngewdei shisha naduh ka mynsiem namar nga ïohi ba ka don shisha kata ka jingktah kaba haduh katta katta ïa ka liang, na ka liang ka shnong bad ka raid ka jong ngi. Shisyndon nga sngewdei ban weng noh ïa kine ki nongkitkam hapoh raid bad hapoh shnong. Ka liang ka jong nga ruh nga ai hi ka jingkyrshan pura ba mynta shisyndon ba ngi dei ban weng noh ïa kine ki nongïalam donbor mo. Tang kata hi. Ha ka Raid Nongkhlieng ka jong ngi, ngi la sngewthuh shai kdar. Ka ri raid dei ka jong u paidbah. Te ïa la thung ïa u sordar hapoh jong ka raid ban peit ban khmih ban synshar na ka riti synshar hapoh jong ka raid. Kata. Na mynta ki nongrep ki nongriang kiba don mynta ha ka rep ka riang, namar la buh u riewtymmen uba mynshuwa phang mynshuwa ban rep ban riang. Na mynta kine ki duk ki suk kiba ym don jaka. Te katba ki nongrep ki nongriang ki dang rep dang riang dei ban peit ban khmih dei kita. Kat ha tad haduh ban da kim lah bor shuh ban trei ban rep ban riang dei kan sah pat ha ka raid. Katba dang lah ki ban trei ban ktah dei ka jong ki. Te dei na kata ka daw ba ngi kum ki paidbah ïa u sordar uba leh thombor, leh bor khlem da ka ri, khlem da ka jong rai uba bun balang, khlem da ka dorbar dorshar, lada leh kano kano kum na bynta jong kane ka surak highway bypass, bypass ruh dei ban shim da ka rai jong u paidbah. Hynrei mynne u sordar u shu leh hi, u shu pynbeit hi ha ka komiti raid lane ha ki ar khleh lai khleh. Dei na kata ka daw ba ngi kum ki paidbah ngi buh ka jingkyrpad sha ka District Council ban weng syndon ïa une u sordar na ka jinglong sordar jong u. Sha kata, balei ngi lum ngi lang ïa kane ka sur jong u paidbah ruh, namar ngi i ba hangne hapoh raid jong ngi, katkum ki riti synshar jong ka raid hi, kumba ngi la ïohsngew ïa katu ka meeting ruh, ba dei hi ka sur, ba dei hi ka hok jong u paidbah ban tuklar ïa kane ka bynta kaba ïadei ha kano kano ka bynta hi hapoh ka raid ruh. Ngi na ka liang jong ka sur jong u paidbah ngi peit bad ngi khmih ba ha man la ki bynta jong kane ka kam, ha kaba ïadei hi na ka bynta ban ong ba kano kano ka bynta hi ban ai sha u, ban ai sha ka government lane ban ai sha kano kano ka development lane ka office sorkar ban wan rah ki development. Te ka rai hi ka shong beit ba kan rai hi da ka dorbar. Ym dei tang ki shi khlieh ar khlieh kumba ïa ong katu ka meeting mynne. Te ka thong jong ngi u sur jong u paidbah ka long ba ngi peit ba bun hi na ki riew rangbah kiba ma ngi ngi la peit bad ngi la khmih ba dei ma ki kiban tehsong, dei ma ki kiban pynsngewthuh, dei ma ki kiban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka synshar ka khadar hapoh jong ka raid. Hynrei ïa kane ruh ngi na ka liang jong ki kim shym la leh ei ei. Kim shym la leh ei ei bad kim shym la don kano kano ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei hi shaphang ka imlang sahlang, shaphang ka synshar khadar bad shaphang ka khyndew ka shyiap hi jong ka raid. Dei pynban ma ki kita kiba ai ïa kata ka undertaking, dei pynban ma ki hi kiba soi, kiba sign, kiba pynkup bor ïa u Syiem ruh kumba ngi ong noh, wat la ka khor ruh khyndiat nga hap ban kren namar ba kata hi ka dei ka jingshisha, namar ba ngi lap hi katkum ka RTI ba u Syiem ruh u don bynta hapoh ka raid jong ngi. Te ka thong jong ngi na ka bynta jong kane ka thong ka sur jong u paidbah ka long beit kumno ban pynsngewthuh ïa ki nongshong raid ha kaba ïadei hi na ka jinglong trai hi ïa ka khyndew ka shyiap lane ïa ka imlang sahlang ban pyntyllun lane ban pynïaid ha ka rukom ban ïaid beit ïaid ryntih hi ka imlang sahlang. Te na ka liang jong ngi ka sur jong u paidbah te ka long beit ban ïa ka thong jong ngi ka long ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka synshar khadar, namar ba ngi i ba wat ki rangbah naduh u sordar haduh ki rangbah shnong ruh kim don kata ka jingkitkhlieh bad kim don kata ka jingïamir jingmut bad ki paidbah. Te ngi hap ban mih, wat la ngi long ki paidbah makna ruh ngi hap ban trei ïa kane ka kam, namar ba ngi i ba shaei kein kan poi ka imlang sahlang, shaei kan poi ka synshar khadar. Ka long kata hi ka sur kaba na ka liang jong nga kum u chairman ba pynïaid ïa kane ka sur jong u paidbah ruh ka thong jong nga ka dei kata. Nga ka shu pyrkhat jong nga te kata kam long, kam don ka jingeh. Namar ba ngi sngewthuh ba lada ngi ïoh da uwei pat u sordar, lada ngi lah ban pynshongthait noh ïa une bad ngin jied da uwei pat uba ïa ryntih bad uba ïa don kata ka jingïajan bad u paidbah. Kane ka jingeh kam don re kaba ngim lah ban solve. Ngi lah beit ban solve kane ka jingeh. Paidbah nongshong raid ka long ba to ïa trei lang. Haba phi ïohi ba kane ka synshar khadar lane ka imlang sahlang hapoh ka raid jong ngi ka don hapdeng ka jinghuri hura. Te to ïa mih ryntih bad to ïa don ka kti kamon ka kti kadiang ban ïa kyrshan lang ïa kita ki nongkhih ki nongkhum bad ki nongpynwandur ïa ka raid jong ngi ba kan poi biang ha kaba bit kaba biang. Kane te ka long beit ba ngin ïa ryntih beit baroh ki hynriew shnong. Hapoh ka raid jong ngi don hynriew shnong. Te nga ngeit ba lada ka ryntih kita long kane ka imlang sahlang kan poi biang haba ïaid beit ïaid ryntih. Em, ka long kumne phi, ka long kumne. Lada kat dang don kine ki nongïalam jong ngi ha ka bor, kam wan re ka jingïaid beit ïaid ryntih. Ka jingmang bad ka jingthmu jong ngi te ka long ba pynkheiñ noh beit ïa une u sordar khnang ba kan ïaid beit ïaid ryntih kane ka jingïaid jong ka synshar khadar hapoh ka raid jong ngi.